megalayapost.news. Banyalek kemen kerpang haswa kajing pedang ya ka Christmas. Kibor ka Kripa Victoria Senior Citizen Home. Mentaka sengi kilayo ban pelong ya kajing lekmen ya ka pre-Christmas ya ka bala pelong hapo ka Jakasa Kilongsan Mansan jong ka Kripa Foundation hapo Umroy. Ya kani kajing lekmen panwara ya kajing pu samrki bat kajing samlemru ya kajing kemen hapeneng kiri rangba ki basong basa hapo ka Kripa Foundation Home lawan banyadon langru da kong Victoria Walang Project Director ka Kripa Victoria Senior Citizen Home uba Syarat Walang Project Director ka Kripa Foundation lembar kiwe lengba kani ka program lekmen la pelongru ya kajing nyat karel kaba ipu iping lengba kijing ruai ya ro yo try Jesus Christ la kertiang denru halor kikam syakri manwanra jing mentoy bat jing kemen ya kibabun Kilongsan Mansan kibasa badri hapo ka Kripa Victoria Senior Citizen Home bat ka Kripa Foundation. Hakani ka program omtang bala supulong ya kajing nekmen hendrei la pensuturu ya kajing nongkam bakongsan ban kersan ya kitu kibalasan hakarta da kajing i bak kajing sumar sukher kabajanai. Kila persang ban keli kawai hadin kawai kaying. Henry dan mano naki ban sngau senai. Katba kidang yayawat kaddo ujusap ulakut kilat kilenti. Ulayai ya kawai kesam masih bat ularai ban pentia ya kamaria hangta. Maria, ini hang ni hajaka, umdan pa hajaka ini. Bar umdan manu bas ngolam ini. Andre, ngai katay kesam masih hangtay. Yang ini lek syata, ngan lek kat syaba pia lam yang Ya. Tukmen ikupri kibadon kamon baba ali piparo ali shabetre niyau badang malon bano hajing long riduan you kun ben riu ban yo in yang ya u ajaka hadunu chungi ban ko bia gadur u jisu dan talenti ka khubor ga babha ngila yo singo menne na gaskit jong ga maukar paris ka bakilaya leka ye ga tu ga banta Syabhang ke jiwan ke jong try Jisu ban kha sikini ke perthai bakumno haki nong ap langbrat shalom habala kha yo try Jisu u angel jong blai wan bat ringkat bat ki babon ki kanon ba jong ke angel ki pat jong ke beneng ki lay rwai ki jing rwai baru angel lawan ai ke ni ke khubor haki nong ap langbrat ban ngatip bagadi ke khubor na ke benta jong a jong pi hadu ke ni ke sngi ke ba mentaru sngabha ang hakini ka gospel ke kat bakumu lokas ke leno ka ba ar ga dekat na ka ba shipo kini ke khin ke jomble khong bahakmi angel laong haki what shapting na bahakmi ngawam hapi ya ka khubor babha ka jinkmen haki breu baro ka banlong haki breu baro hakmi ngawam hapi ya ka khubor babha ka jingwan lombreu ke jong try Jisu ka dei ka khubor babha namar ka takadaw what shapting ong angel balai ka dan ka jing shapting hadok menta mene ka dan ka jing shapting ha ka jing em jong gibreu yiki babon jat ki jing shapting ngan nai da jer kerteng ka daw tunrai baro jong ka jing shapting namar ka dei ka jing long pop ka jong breu namar ka pop ka badan ha ka jing em ka jong breu megalayapost.news.